koi kakia na kwa ban kren gini nomor ka pule puthi kare kawai ka don kam ka koi kakia nomor kan no rihi ka ba kibre kilong ki ba sha ki ba kya kare gari ka ba ma ka ba kiu ha ka yo ka kot pe ka state jongi na kren nomor bangai i na let kirong ki PHC ka don kawai ka PHC ka barang sedang 14 dam kis arpo ke kidang sedang ngai i ka kawai ka kendong kan kawai ka tiar ngong kai gani X-ray machine tengong beli pendon kam yang 4 long amar pendon kamera te ngabu jeng kali kan te kumno piwan ra ikni X-ray machine habang 4 don ka kamera dan ya ka por bi snai kan ka PHC kumno him yo i kata ban don ban sna ka kamera ngin bo ikni ki kerja machine kum ka X-ray machine kum kita te ki Bapli ki bapang ba shitam de kwa me X-ray yo i kan ka machine tanpa kam trai kam telano kin pentri kam katu berkat pi kajing len ka mo pi ong ka wear and tear ka the precision jong tu ka machine te ong shwa ban le ki ngi hab ban berkat jai te nang ta kaliang jong ka kot ka kya ka ka bang sham ka long ka bang mat du hala di hi long idang tuna siapa para kum kaliang kum ka diagnostic mo nomor ba katu ka long ko kam nomor shwa ba pin sumari brio haban le chwa ki test ba per don ki chat test ki bam dan hang dia update sabar le tanga goti la don shu ai nuksa nomor ba takan mau por bi mei pang mo hable ka pet scan dan pet scan hang dia hable sedu squat dali email apdeng ke jing telot hab ya lam i hable pet mla ba ka machine kan wan sini haban ya lam i te ya kelpi ke ba jengai ka kata ni ka koi ka kya nang hiar ka kata ka jing kamer ka ka bormet te nang ta ke ke bangi syam du ke jeng pang kanser no na shuai bi nuksa jeng pang kanser kan ka state jungi kepala jelai hadu kata ta na du ar panai ki klung ki pang kanser leukemia but ngakren war kidan ki ba ki klung ki ba don kam ki ji rap te but hadu ki lasana ramba hadu state jungi don tang away medical oncologist mo ndon weru medical oncologist ni hapun bu jengkali te bat kajing pelut sibu mungkin ki bateri sarkar mo ki yo ketika kajing rap ke sarkar pani pak suma sebar te mentur pi kajing pelut jong ke sarkar nagabanta ke medical reimbursement te nang tas ki bring ki jongi ki hap ni suma bi sebar te kakno kajing tu te jong ka pisah don tang nomor hap ni sebar sangat no kajing sumar te ki don kita jing sumar ke ngi don hang di ni haban thau kilat pinti kumno ba ma ban penne wat ikini doktor pek ngau 100 grams ki doktor kilami mo kimi don sibon ki da ki don ru wat apo ki nom ki doktor ki ba apo state ke jongiru ki ba specialize ki ba kwa ban no senyang hakaliang jong kot kakya den ki la don apo sibu la kalong apo ki PHC ne ki CHC ne ki civil hospital nomor ki don kam ikini ki machine banyarap mo jong ke jup menta don kum kita kapalong Kiba kata kajing nang kajing tip jongki kelong le